Roy try. Ngai ngu you try kani ka singi. Bangi yo ban wan biang shiki ka jong fi. Lima kani ka program jo potnet. But kani ka singi ru ini beteng biang ye ke bangi lakren macam tiyo. Chipang ka long yang ka long sem. But hey bangi penkut macam tiyo. Ke bangi kwa ban kren biang kani ka singi kani chipang kata ka jing jeliu. Ka jong soitan ka long yang ka long sem. But kata kani ke bangi nyepet kani ka singi chipang kata ka bet ne kam bet ne ban penhap kun. Barkum juru ka jing shongka kena kata ki begini pet akan digasingi bar akan digasingi nga sunguru akan digapor dorikap yang impostor bantai kum juru impostor molong baki laban ai ya kata ka jubab karkum ka dikakhtin ka jong play ni pedang subhai fi burok ki angot impostor sa kan program joko potnet akan digasingi but kani ka kwaman kali kani ka jing clean sa impostor molong mo ba mencam tiong ilaya pensangi no Chipang kata ka jing jeli ka jong setan ha kata ka long yang ka long sem ka jongi ka bumur kum no pastor kata Pi nengkong suang ide bentip na kawan kata kantin jing jeli jong setan ada hipai na kaktin ka jong blay kani kawan ka jing ele kani hangani naki taki nyong tali ki balang hagi ki pol ki balan ha poka Asia Minor bau jisuru tho ya kani ka shiti hey ba mental akot ka Turkey ya ki ri ya kata ka Asia Minor but kawai na kata ka shiti ba utho sakani ka balang Thaitheria but aba utho hakani ka balang but udah batai sapang jong kata haka dekot ka ba arpusaw hakal nong ka ba ka ba ong gumne hanrei happy nga ong kata hakita ki weekend ha Thaitheria kat ki bamdon kani ka jinghikai ki bamtip ya kita ki jingjeliu jong soitan kumbaki ong ngambu happy ya ka weipat ka jingket Ika jing jeliu ke jong setan. Fi bobon sen kum gi Kristan. Ngi perkat bo setan dang shu om ngi dumok ulapet. Handai kamlong tu tang kata. Lada dei tang kata la kam suk e. Handai setan utip ngi dei mono. Dei kata fi nepuli na kam apostol ru ka kren. Wong yu Paul ngi itu. Yu Jisu ngi itu. Fi dei mono. Kadai kata ta ka jing jeli. Handai ngi bor sen ngi shim sting no ka bayadei. Bat ka jinget ke jongi. Bat namar bangi shim sting bat ngi shim kle no kumbahang ni kawan ra ya ka hang ni ka balang Thaitheria kawan ga jingkai jong ga Jezebel. Hey bagapan kle ya ki kun Israel hak itu ki por ba kini bamru ya ka jingkinia jong bal jong ka Asherah bat ki kle lang bat kata ka jinget ka jong ki kawan ra. Pat lagi ni gesngiru kawan ra ya ka jing hak kata ka jing ya kle bat ki briu kim suthu pat kadai ka jing ya kle kadai kadai bawan lam ya kata ka aka ka ba usoitan utmu bat ka ba ong ba jeliu ka momon hey ba kum ki kimi ki kpa tang tang ngidang ong ba ki khon ki jongi ki dang khna ki dang ye rit bat kim tip ru em bun sen ngidang perkhat ba ki dang ye lui lui hanrei yo ngi khamla ban su thu ya ki yo ba usoitan yo no ya ki na ka kerta yo ngi khamon ra ya kata ka jinghi kai lada haki school ki ba ki puli menta la onra ya ka ni ka jinghi kai sex education but where to touch and where not to touch but kum ta ter kidon kita ki jing hikai hanrei kum ki me ki pa ngingim hikai ya ki ngi perkhat bai ki khon dungi ki lano no ki numdan ka to ka jing ibhau bai lano ki numi tenat yanoru but kin sukongo bai kin focus bai ya ka study ka jong ki hanrei dah bangi perkhat ya kata kabomot hi ngi pat suthu ya ka jing jeliu jong setan dei kata upol pat upan syai ya kani haka stage kinong koren upol upan syai kata haka ar koren nong gabar dekat bakat we ba anum le pon yang ngi do setan naman ngimlong ki bamtip ya ka buj jong pi si sen bangi yo try am ngi la suthu ya ka buj ta jong setan balu setan uwan ra be ya ka jing sen ka jong om ka dei be haki ki kena ki badang ke kena ban yo ban penjot yaki ban habau yo ban penjot yaki haki kerta ki badang khalai khat saw khat san snem em kanong ifi la shumut itai kena i em dunya pus nem em inem be daga jing em ka ba regret ba ong khtin nong wei ne kata ka ba su sar sngo sar ram be so ba be be bat ka ya be kan mau be yaki ki bam kimla shu ban weng ya kata na ka jing kan mau ka jong ki ken bat kata ka dikai ka bithap ka jong setan ban bat ne ban catch haga kerta ba kadang kena lamba ka jing sngorem bat kai kata ka jing sngorem ban poi ya ki haka shong kha kena long kadi kini mo so gini kisngi ba minta mo ngi shaba
ki kena ki yo bahai ki exposure ma belai ling bagi social media ru kimi ki long ki video ling bagi taru te ki yo ya kata ka jing tip bat ling bagi kita ki kwa try ban test ru ne Kadai kata ki OE namar ka exposure ka jonki kan mo nga tang social media. Even ha school da la wan ra ka kat ta. Chin lem no pat. am long kata im so ngi pet mo ngin siu pai no chipus nam men shwa i pet ngi kum gini ki kum ba fi on fi te ki wara ka sex education ne kata bu gi bu chipus nam men shwa kum gini ki ji kai kim don te kali kata rei men tapat like expose te kini ho ka don ka jing bha ka don ka jing bha Ka jing tmu te jonki na ka education department ne na ki ba ki wan ra ka di jing tmu ka ba. Henry ha ka kerta pat ki ba ki dangi lung yo ki pendon kampat ya ka. kata in long yo ki kwa ban test no te mo nomor ba ki kum ki khna ki su tho ba ki dani ti jing long te ba kwa ban ong dele kum ni ko long kum do kadi kata te shumut kum shwa kan long kum long da di biri ne di secret de ki kwa te ban test de kata ba ka peloin ki ru nadu ba ki lale nadu khna hadu kinda rang ba hadu ki gumba ai nuksa na ka jingtang biskot mo sedang ni te jingtang biskot poi si biri poi si secret bat mentaru de lingba kita te hoi kadi ka bahatam do ki warra re ting ting yo ki kodan kata ka chaki te yo ki kwa ban test ne yo ki kwa ban supek ka long kum no ka ne Ngisusngo ni ka way ba shwa ba ka school kan hikai yagata bakan set yagata ka platform am ngasngo ba kikmi kikpag la de ben set shwa ka platform ka jong try na kam tagi kon kanang balada ki yo jing hikai makana ka ta kan influence de ka jing ka jong ki ngarabun kmi kpa ba lagi ni gisngi kim tip yaga ktien ki shukwa be ki kon kin ba ki shukwa be ki kon em kin ya yagata ka jing tip sngi ka jong ki ta ka bi shuang de kon le tip sngi pi siya may kata nakapor ki kun kinle tip sngi kum no la da kimpat tip yu blay la da kimpat shipting utral la da kimpat tip ya ka TNM kinomla da leili ruban tip sngi ta ding ta bon ki mi ki pa gini ki sngi di shu sir bi ki kun tip ki le chai ja chai long haka jaka ba ki kun kin long lai luit ru i kum ba yo pang man ki mi ki pa gem long lai luit i ru ila ki jong ki kun namar ki la shu tarai sniu bai da kilit sta yo ki jot da kilit sta ki jot bang apa ga jing im ga jong kupa te jong kupa jong kun strong aurea namar nga nget bula dap set ya ka foundation ul dap set ya ka platform nam ta ga jing im ga jong om ta kamut ulet cheno ru em kupa u pelaj bet da ding ta fin da kan ma ba ha ba kun strong aurea ula phat na yeng kun la ja sto la poi se em tip tang bo kupa em u khlem la iwa te la jong kun u ap na yeng wong un sawan nomor tip nomor bola dap set lupa ya kata ka foundation haga jing im ga jong long kadi kata so kuma fi ong fi mo ba kumu kupa mo to kadi kan uksa spang ko so ria ula dap set lupa te kata kan norem but bonsin pat agini kisngi mementa ting ting yo kum ki mi ki paru yo ki le ran te ban kren ya kum kita ya ki khon Pi kata ka bale ran kalong kum ni. Ublay u ai kime ban kapa. Ka kime ban kren ni kun chin rang kalong ka bae. Baru kapa ban kren ni kun kan thai kalong ka bae. De kata don kam kime kapa kan. Hana ka basusi bale fi nakali bale ka jalla jungi kalong kum ni. Namar bon sen ngidai single parent. Hoi bon sen ka kime ka kudup ya ki khon. Kala ban pensan ya ki khon kan thai lamba ka jing hikai kan ai nuksa pe ma pha dawat breu pe oi olong kum kapa kum tam ta. Fi bor le haki yeng le lawan ra lupa ya kan nuksa bu kapa olong basniu. Bat bor ukpa dan bantaro ban penhe ban pensan ya ki khon. Wat lada dei ukuniru. Aingo handai ngatharai ban yakren kan ke benta kalong ka bae. Wat ukuniru unwan. Namar mauru ladon la ka jong kalong yeng namangi ki kasi bubun sen dei ukuni. Wat ukuniru adon la ka jong kalong yeng unwan yakren kumnu kini ke benta. Don kam de kata keme bat kapa bat keme kapa nongkong do kini tho baki kon jong ki la samla ne. Bat kene de jing shisha pastor ma ngala ban ong ki khna man ta ki samla kloi. Ada pi pai tang lai posnem man shwa ne ar posnem man shwa. Ka kan thei nga haban kan rang ba ha kan ka pon ngam te don ma pe ki khna ro ha ro kan ka pon ka kren ka te jing shisha. Ba man shwa ki kon kan thei ki samla ka de ha ka karta ka ba khat lai khat sao. Nyar khat aro. Handai ka por man ta kam long shu kata.
Kalau gumne kajingmut kidang khulung kamet la samla. Hage karta tang sipo nem steng. Te kajingmut joki kidang khulung kidang la kai kum khulung. Hanrei kila samla kloi. Hakapor man shwa kam long kum ta. Wat usin rang ro kata kajinglong samla ka jong. Kadai man shwa ki de kitahi khat lai khat ar khat saw. Manta wat u kun sin rang ro sipo nem steng khat wei ula samla. Bat ngi tepat ngi ong kum ki kme ki kpa ngi ong dang khna haba kamet jong ki kala dei badang samla bat dei hang tal ada dei ukpa unang man senang yu kun sin rang bat la dei ka kme kanang man senang yu kun kan thai namar bale kan suk nwa ka kme ga kan thai ka su thu ke ba ya lamba bu kpa du sin rang u su thu bo ni kun jonga u ya lamba ayu hanai ka ba sosi ba bantang ngi dei kata ka problem ka don haka imlang ka salang ka jongi you single parents Handoi ada kawan pat kum kata ngan ong ifi hang ta em pi hap hi ban shem ye ka jinglong ngala da fide tang ka keme pi hap hi ban shem lang ka jinglong ka pa ta ban hi kai yu khon ya ka lenti ka badai pi kam don ka me ba pin wan hadu kata fi jisu hi kai wang da khti ka mon jong me ka pel laptop ta fi ka jingmo jisu nan ka man hi kai ya ka tu ka jing hi kai ka ba ka perthai kum ka khtin perthai bon nun ra handoi hi kai so simple but ban su tho kalong kada ka basuk ba mo hanrei namar ba khamta mangi hektin khasidi bun ki bentar ngim don ga kentien te dei no haitai benta ba teng ka hanrei ngasngo ba teng hab ben shimul senjam ka ban hikai ya ka jing shisha kan ya ki khon haitui karta kan Kadi kata so ba haba ki yo ka jing shisha no makiro ki yo ta ka jing start ya ha ka jim ka jong ki tadaw inan kam man long man shlur te ban yakran mat ki hakini ki kerta kum mangi hang ne pe ngim dan ka tu ka kentien ma masturbation ma laktin parang ngim som khor rai kata hada la poi par bakal laktin khasi ta kala kham kan ya kata bangini explain ya kata kan tadai na namar kata kidon ki kentien bagi sidon ha ka jingmut ngim la ban wan ra haka hagar yang sentur jungi namar kamdon ka jingpen kala ya kata but ya kata ka benta de kata fi ukpa ula ban ikren badukun but ka kime kala ban ikren ma ka kun kan thai kan long na deh kita bentar te long ya ka kami te kham besar ya usin rang ban kan usin rang ya kata Hanrei kadon kesenjam nama pila rida pila besar te ya happy ban wan ra ya kata nama bo unsu thu maka bible ong long pop la ka ti ka mon jom ka pela pop ta khmat jong me makin pet ke besnyo ka bible ada ong tapi fiu jisu wan ra kata so simple ngi hab wan ra ha kata ta ka benta ono kon kani di ka pop ka kon kani di ka pop bat haba fi wan ra ya kata ka benta ba pikiran ya kata namar kin kli ke ka pop ong bait namar ublei klam thau yang inam ta kata haban wan ra ka kentip dei kata ka bible ko kabriu ka bastat habaro kabriu ka bastat habaro dei hang ta mo ka bible ka hikai episode ka ong ba ukpa long no hikai umne nong pun ki bitar kidi kita te ki benta ban handai mentang ngim jekran ya kani ka benta ngim yakran ba ki khon namang ngi ong kani kam dei yang ngi bangkran telada ngi ngim yakran kim pa mano bangkran ki parot ki yo no kata ke ji kailing ba kini ki nama beli kena menta kerta kat akhlais nama bun kila ibat igi phone yo jing kai ibat yo ke bamde gen ning baka internet dan baka social media ma beli hayeng hasam kim nu ban kran ni kata de kata nama beli kim nu ban kran nama beli ya kiru kam yo te kum ki paru te makiru kam yo te kata ka jing kai ban ya kran badal apa hitai kerta tadau makiru ni khon jong ladiru kim nu ban kran ma beli ki ong yengiru kam syakran te Yiru kam sya ikai deh kum kata. Tarang yang sutu bah kini giski ki pementa namar ba. Bangin sutu ya ki khun ki jungi bangin yalam kata ka lenti ka bedai. Ka dei be ka kamram jong ki kimi ki pa ban ikai ki. Sepang kini ki eke baro. Baki khun ki jungi am kin tip ya ka but ka jong setan deh. Baki nom hap kata ka jingram deh ka jong setan. Ha kini giski ki pementa. Kadai ba fi ong fi pastor bangim dei ban hap ha ka but ka jong setan. Namar babun, de kumno na pastor pisngo na musngo na batang teng ukparo umlong try ta kata kiyeng. Ya ki khon. Nada khamduna lagi yo ka kot te. Jinjarin mo batay. Mula daw yo ka long yeng ka long sem ka bakham ruspa. Tadi kita long shwaban jit ka brir nga sngo haban sutu shila diru. Ya ka position la jong ya ka kerdan la jong. Kedang ba la da urung le ulet ka ta kiyeng bu unum sngo po te. Sibu lada ki bae na ta kayeng ro onrai sibu lada kum bakla kar kum keren ru te so bai kum bala thau ya u ngala i kata mo don ki brio ki ba ki om bai mangi beduk te kum bakla te sibu lada kalau ka ong ro tos bahasa li pendai gas
Nene le am tam ta la sungo kumba long banyu ben ne. Nene chu perle no kata pensar ka yang te ra nga baduk te. Sem kawan no kata ka jing sungo. Tading ta shwa ba kan poi kata ka jing sungo ngihap ban wat shwai kan nong rim la jong ba shwa ban wat ka briu. Nge shu sungo kata la da. Briu hi ap yo hi da ka ba da ka ba dai da ka ba yang kerdan kan. Mde da ka ba he kerdan da ka ba kerdan. Yo bagadan pat kum kata kawan ra pala syari yo ski kun ki keti sibuk kawan so kum kata yo kalau so banyak kali lo sungu yeladi no kum driver ne kawan no kum kata mo ko sawan ra tu ke jing bitar ke jing dom katuka jing sungu inferior teh inferiority complex ma kawan de inta kawan so ke jing pa yang poi sekadi makane kam ken snap yang makane kam ken beri yang trai so soitan long ke kata ngakran ni ke yang ki bam don you try kan. Ka problem kan solve baik lada ki briu ki don you try. Lada ka briu ke hek kerdan ne gerit kerdan ne lada briu hek kerdan urit kerdan lada ki yo shwa you try em. Shwa begini shong kurem nga try kata yang tekan long bi ka bas kata ka yang kan long bi ka komen. Wal ki kon ki ban mi na kiru kin long bi ki belak kerku. Na marba lada utrai udan kadang ke jing lai lut mo kata ka yang. Maka baba keren syai kata udan umen sim kadang jing lai lut. Lada udan umen sim em kadang ta ka jing te jing kom ka wit bit ta kada keren kum to mulu malar sungo syukran pat keren bahai ru la de syukran klem da don kata ka jingmut ban keren sneu ru la shumut be bagala de bas sneu ta kawan ra shibun ki konrom kan ram ki wan ra shibun ki jing wat ha ka yo ka kot ru kan sakta wat ha ka koi ka khia ru kan sakta habaro kan kata lut kan Fi habai pastoi na kren ni kata sepang kupa. Fi kumamane fi ong fi kalong ka ba ba ban kren ya kata. Namar yo bai la jong khel miok ta jing kai. Ngi ong pat kapor kala kala ta. Ngiap su tu ta. Tang ba manusia ngi khel miok mobile kamu di kon mentang ngim dei bangi mai mobile. Tenem kala kala. Pakat ke sekolah kita por ka ombe musya mobile. Hari masun wan lockdown ni tapi film no. Habang ngi kon pet mobile. Kapan tiap mobile ka Penting mobile dah. Dah kalau kapor dia berpeli kita berdunak, bayo bakot le tapi kita kilong school juga kapor, lai sauti mobile hapan tiap dah namar ba ke school, ke don kam ke school. Tapi mentah 8 million ya ki ke mobile finot ban siempat. Finong guna pat tu kapor pi ai mentah ai. Henry kadai no hangta haya ke jing sneng ke jing kraw, ngam ong ye pingin sneng kraw halor ngi haban sneng ban kraw kumno ngi la ban pensam so bahai utrai. Ban ngi haban ong ko kon hoi pila samla. Pila sedang man kia samla kadon ka jingkala hakamet ka pat ka jongpi hana tu tip bahkan ni kamet jongpi ka di ka tempel jong blay kan wala kai bat kan ni kani ka di ka gift ka bau blay ai fi kan ka bakar ka di ka gift ka ba kamet jongpi ka tri kampura ta kata ka di ka jinglong ba peni ba kamet ka tri kampura ba ka mamot kala biang kamet ka jongpi hanre kampat dei fi ka kerta ban songka kan bat ngi hab ban sultu ban kren ruya ki ba ong ko kon kala ban don ka jing internet pimla ban ong ba katakan wan soitan. Nama katakan wan. Habaro ingi wan. Tentang kikmek pak lak let lejong pernah kena. Kan wan hi kata. Henry hap nang bante la kam ken ong kon. Hap ban keren dah. Baki kon ro kilong open la daki ya ka feelings ke jong ki ken. Habasi sin kalong open bat pi kikmek kikpaam. Ngala ban fi ka we ka banta fi la job. Namar utrai wa kon ya pi. Bat pilong mali bat pidei mali bo bahaken. Ngala ban ong ta. Pila dei nong sumar ba bahata ya ki kon. Pat haba ki kon ki wan ban keren. Ya pi ya kata jing pimdei ban bitar. Lada ki ong mai nga kum internet ita kon kan gawan. Ka kami kam dei ban bitar. Handai kum no ban guide ya kata ken. Haga lenti ka badai. Lane ukpa fite upol uya lang ba kane. Kadon apa ka Bible kan peni fi wi de kon mo. Kani di ka jing jia am ka balang korin kawan jia. Bo ukpa u ong ya ka kon shong sati da. Soti. Ong bai pamdei ban yo breu. Padai ban record ya la dia. Fina pait bangana wei koren long ban nyau dokhat balai pun reu. Uok bet padai ban song soti. Ya ka kon da. Pe hang ni ko ong hanrei la da ununu ru umut bole bam dei ya ka kon soti jong u. La da kala long ka bapalat ka ayom kan rao jongka. Bat la da don ka bat don kam kumta tu ai bo unle kat ba umle pop tu kin ya shong kurim no. Fi hang ni em upol udan ni ka bani kuran ni badai bulu kupa bat ka kon kan thai kan. Bar kidon mentaro lada fi pet kapo Amerika kadon ke kita ki snong bau kupa. Kilek ban ya kular so blai da. Ba ki kon kan thai kin shong samla. Balada fi wa cha tradition hadu jet tha kan kan.
But hang ni ukpa ulaya kular manong kini ka kon kan thai ka di man chong sati. Hari kadon kumno la yo ik ba ka ayom ta ka jongka kata ka ayom kan raw jongka. Piang ni huong bo usngo bo ulale ka bam dei da. Ula man pan songka ka nya ka. Hang ni ka ong tu kin ya song kurim no. Ka bomot ula man pan song kurim no kan. Kata ka di bo ukpa ta ule kata. Telada ka super khat pi ara jar sna man shwa kata kala. Ta belai pat man ta. Para ka Bible ka don ngum kata. Bo ni ukpa uong ya ka kon song samla handoi hadin ka don ka jing ta ni ukpa wanga ka ngale ya ka ni ka kon ka di ka babak la. Kadon ka jing sngo ka jong upan ya song kurim da. Pi ka bomot ukpa ulong very open ba ka kon kan thai ban ya kran hallo ka jing long soti. Kata ka jing kli man ta da. Belai pat man tang sngo ba ka bomlong. Pi ka Bible han ni ka batai bu ukpa uong ya kata. Buong ke kon song soti han rei uong ba kami long tu pan ye song kurim no tu kin ye song kurim kamut ba ukpa ba ka kon han rei uong tu kin ye song kurim ka bot ula ban pan song kurim da pan song kurim no kan kalau ha ka Bible kadon kum kata bu ukpa we kram ka kon kan thai bali man ta ngim la ban ong kon lanjong kon long soti hadu ka sngi kan tiu kurim kon nai yo samla mame memdei ban yo samla mame memdei ban lei penjot ya kan no ka kan thai balai ngim not ban kran ya kata. Ladak ngi ki kimi ki kpa ngim kran te menopat ban kran. Kran parlok. Kran pastor. Pinong pak su pastor ban kran. Pastor kran kumlo di konjong pida. Semua kita buat selok ma ki yang pastor pan onglang. Yo semua jawab yang ini mind your own business. Lama am. Fi ka Bible ka kran ya kata bakum ki kimi ki kpa ngi haban kran ki kon. Ngi haban buku kata ka program bala idap ngi layong ngi don kamban sutu ban set ka time yaki bakanu ka kerta kala biang bat ngi haban tap tanggawe ngastrat bi pasal bantai ijukra dengan kata ngi haban tap ya kata vision ke jong blai ta ki kai blai kwa na fi badu blai un penon kambe yaki basoti dai kata ka Bible ka ong don sipong wat kita soti ka kran bai te sepang kata bat don kam ban sutu ban kamet jong pi di ka temple jong blai Bat kata pengikran, bat kamta me kum kikimi kikpa. Habang ikran ni kata, ngi haban sutek la kamro, yau telit jongi. Lengba, bangi na yakran kai, yakikon bat nore bat noro. Ngim day de mani yakran kai. Habat habang nginang em, ngangai kalong ke yang ni. Handre ngi haban disiplin siwa kum kupa bat kakimi kan. Hadin kata ngangai kikon ngila bay mani yakran. Bat kamta me kum bay pastor me lakran. Sepanggi kordan ni. Bat kamtam ngene ke dihang ta baka Bible kang bre bastar ka bumot buram ke nyulong. Bo unyo karen. Yo kuon. Ma phi kum ka kemi bat kamtam kene ke ka porro em. Ngala mnong ko we ke jing e ka don ba. Ya tre lang. Ukpar utre. Kemero tre. Ki khon hek ti jono. Tinong tre. Kinong yara. Tinong tre. Ngi juwat bae data jeng tinong tre. Ya. Katakan ke mama. Semua kata nong tray, bawan tray, semua bon sin le bapli. Tentang iyo, susun ay yakiro. Namar balay, kidon kon jes nong kon lejong ki e, manwan riki kon jeng kiwe. Namar kiro ha kerta banang kena. Tara maki kini kai kumnoy kon jong e. Kadai. Ay nong tray bani kai. Kadai no hangta bang nga fika responsibility em. Kadai jong kimi kapah ngi gile e ko responsibility. Mangi ay ka best tam yaki kon jong. Haru ji support umaham kum tata. Tengin dia pulih hene ka pomo na gospel yo anes. Kalau nong ka ben riu de khot ka ba arpunyo. Wat trai minot manyo ya ka jingbam ka ban jot no. Hanre ya ka jingbam ka ba yaisa sha ka jing embam jikut. Ya ka ba ukon ubriu un ai happy. Namar ya uni utau kpa ublei ula pan scam. Pi ka Bible wat trai minot na. Nam ta ka jingbam ban jot no. Ni ai ba bahai ki kon. Ka ba kan jado. Kata kala ben lam sha ka jing jot. Tadai hang tanga sngo kumukpa wa ka keme ni haban fokus ro ka kan jaman sen kumno bagi ai Dia kata, mabalay ilaya be aplat iki jong kedo. Kum ba fi omo pastor hot. Kedo dan kamhi ka bahai dan kamhi kita ki materialistic thing ba dan kam. Rai bangin pal bangin ong ba tapat kan simno ya kata ka jim ka jengi pat kam dei ru kata. Rai takdaw na marbalay budsin ilaya be no kata em. Long iklan no te ban hikai ki kat kom kan nongrem jong ka khtian ka jong play. Kadai kata ma fi ru namar bon sin. Tak fokus plat te ya ka education ke bolong bakin jado mo. Wala da don exam te
Aga jaka balik jaseng ru ki pep no da. no kadi ta so Ki ong khamla aga exam ta bani ga jaseng ru. Telada ki ai importance ya ka jingpuli bani ya ka ktien ga jong blai tang tara su thu i. Ki kun te ki la jot hi. long kadi kata long babun sin kimia su thu te malai ka bible ko long bak ka ji shep ting blai ka de ji stang jong ji start bak ka ji shep ting jong blai ka pen kiaring ini ke besneo yo bagim don te kata ji start ngim don kata ka ji shep ting ka jong blai te tadang i ba ka long yang ko long sem ka jot ki kme ki pa ki jot ki khun ki jot bagim don shu i kata pastor Pi keren mi kami kata mo la da slap da de balik school te lek bide. Dari mentas tu semula malam tu nai lek jaseng show. kadi kata Kemut ka jing sim khia ka long khambon ya ka bakan jado bani ka bakan jaman sim. Tala ki kun ki sutu i kata ba ki ni ki mi ki pa ki khamla bakan jado bani ka bakan jaman sim ta ka ki kun ki la long ki bakan jado. ka ji kli be kadi be kmi ki pa Yes, kata ta kadai ke ba tikna. mar kum ki kmi ki pa ru ki long ka yit kmi mo ki khun Ki pet de. Pida de kata ki khon ki khong yu kepala ni ka keme da. Semur khong i para marjan telah terus ni wa. atres ni Ya tu bet. Kayak ke ba pipile teka kapa ta. But ka ba sosi menta ban ong pi ba ki keme ki pa par kim ai ka por semua menta tang simbleng ni sutuk pastor. Ban fokus be bat kelung kena ia ki samlai teman jeseng long keme je parok kan. Haka singiu belai ba diam kala e. Pi naga benta ka pertei yo sinengkong halus thodin. si saja Ang kidon gi school balong balong. Harus semua si sajan da bo jeseng kena ngapa diu ide ngi don lang niru. Baki kme ki kpa ki dekit khia ko makit khia li school da. La da phim nget yang amo pastorang kon je pi dang ren. Ngam te pi sia nya barang lai mukra leknya ki kali ki yang proses ni. Kita buat driver balik syau ibu. Kita dong sedong kita lelut. Kita pelut pisah bad bor bad ye bad ke school ke ai humok ki kme ki pa pat tuition nang ta belai baka career jongki kan biang. Kalau jongki kan biang. Harga jingkili mentale jala jongi. Kalau yo i balapas babon ba don way dong wa. Pli dah ke fast food ngora mena pelut ketulak mena sombet hang ni paradap namar kami you namar belai supoi te cero belai ka jiakat ni menta war kena tang sarkar ngam kena tang sarkar ada ka jing kena ka dei am ba ubre betal adu ke vision udan vision umdai na ublai udan vision na ka jing puli ta aba pio vision na ublai am kata ka yalam te vi kan ngot pat ada ka haji syakri ada ki ibu e ka jeseng jongki kena badang red kena batin age kum ta kini bo kan ngot mek pa ban yalam tadi ke jingkeli ke baar ke jingkeli semut ai humok na po jeseng ta pitrit ya kata ko humok kum pitrit de ko humok jang school ya pidan por ban hikai ya ki khon ya ka bible dan Bila di rum tip tu ni. de kata kadi kata mo pastor kimiru keparo porte de pila jong nambar le jeseng teng teng de kumba Bagi orang ni ki kon ki orang kilat jaseng. Kim yalam te ki jaseng ki shupa. Kata kata. Dia ban orang kilat jaseng rio. Yang ini yalat jaseng. Barang bangi sutu, mafi haba kikme kik pa ke sutu, ya ka responsibility le jong ka kela. But kam ta me nambar kim sutu ki khon ro ki jot na. Kam ta me sumum dak fin lap bai kene gawe kikme kik pa ki ba shong kha kana le jong. Ngala bandong ye fi, na la sipotli ki long yeng ki shong kha kana le jong. Pratli na long yeng jong ki kin mi ki khon jong ki ro ba shong kha kana. Pimla le ai. Namar bele fi le jong nang kana da. Pio baki khon jong pi ru kata. Namar bele pim pat dei ke kerta ta. Pim pat su tho ta. Hari aingo yu bele bring ong artli ke long yeng ke kala namar ada ke yo no yu try. Kata ke long yeng ke kala kinang ban fokus no ki khon kum no bade ban hikai. Lada kim pat yo yu try ka ba kata nga suara ke ratio nganong fi. Alam yo yu try ta ki yeng jong ki ru ka ju hi. Namar bele pinda pet aga sing kha khon. Kadi ke singkha jong khon shat par kemik pada. Shat tu perlok kemik pada. Ki yo i de di abam. Sikha khon di. Ti khon de yo i order de sikha ta hab ya di. Imei padi. Tadala kham he tu khon no nga ngale parti ber perlok ni di. Histo am.
Kata Dia no nak katakan. ki bakilong kayit kami dia. Kami dah. Kaya kata ni so ki baki kile ki khun ru ki kile lain ka jo te. Takra habang isu tu bau saitan am. Ula tombor ki kena do kerta dang red. Tigi re besu tu bangi ru ba kakat kadang di ka por ki bagi dang red idi ben tap bete ya ni ka ktien ka jong blai pong Jesus Christ ha ka jim ka jong ki. But kade ba ki kami ki pa ngai ki don kaman pai shu trai. Ada ki pai ma ki shu trai ki khun ki jong ki bahadin ka jong ki kin be. Mablay ka khtien ka jong blay kala lupa ka jingkerku ha baki kimi ki pa ki tip ya blay ka jingkerku kam dai tang hakiru re ka ha ka pateng ka jong kiru giron kam ya kata agri si bitaw na malbe dengim don kam ya kata kan warra kata ka jing shong ka kena berapa warra ita ka jing shong ka kena na mal baki dang ya kena sebab pelat ki poi man penham no iti kun jong kiru kata ta ka jing shisha fiam nu so Kadai kata, warba kibun ki cases kum kita. Bajisin beki penhap kani pan kan kata baro si jing ya gitu ki beriu ki balik kata kam. Mo soitan hap kan mau ni gawai. Balada beriu le pop soitan ju pelai soitan uwan ban mudoi file case kala de. Ya ki at the court of law. Tadi inta ka Bible ka ong bau soitan uri no mudoi mudoi senyas ngi. Kamu lada ubriu hi ule pop umudoi man la kasngi haga code of law. Kata long kum fi ong pastor mo setenar fi ong kata bau mudoi te. Hapor bagi pat le pat te. Wan rai kata ka jimpun shoyam. Ka ba pen ibang te. Ma boleh ka jimpun shoyam ka pen bang. Kede nam de kata. Ma boleh kum usuita pen shoy ka bri ru te ka pereden. Udah pen bang te sipang tu so te bau ong bolong babet. Ben bam bu itenat. Bol balapan ai ka jistat. Kag beri ka kampar karte bo boleh la lupa tu dah bam tu so pan sayam takdau dia ngirung isu tu nomor boleh ka jik persyayam ka bang palate dar ngi ong baka di ka claim baka di ka auria ngi mustanat re nomor baki warra apa gini ki one night stand ki affair kita kan lagi persutanat de ki briam ki kuat dia ban ong ka kayak kata bat dah kilale apa kata am ka bofiam mo pasto un warra bat un mudoi pi borosi judom ka jim ka jong pi Hado vindik ban tiaru. Mabalay keladun ketuk jing pedram. Kaya kini yang lale. Kadai kata. Tadi inta ngi hak ban yo try na do nang kena. Te dan na preng jong fi le se kani ka por ki badang ya sedang ya kalong yeng ka batamai. Yo no try kat ba ka por kadang biang. Kamentoi finya kala kamut ndala he khon la sai. Namar ba ndala he ki khon pi kala kamut ma pi ki khon ginom kala. Tadai ta kala shwa ma pi shwa bon khai ki khon bon ndala mi ki khon pi la ban hi kai ki ka lanti ki jong trai. Tadai tam ka suk ka jing jong pi bat ka yeng bro ka we hing in ibe ka jing kharoi ki jing man ba bat ya kata ki jing trai ki jong ble kata ka yek. Fina pai ka yeng ka jong Moses, ukpa jong Moses, ka kme ka jong Moses, ki diki beriu ka jong blay. Tadaying ta ba anda ba Moses la day ban penmi no na yeng ro ka por bunang dap tang lai benai. Ka kme ka la snai ka to ka syang ba kala pentiang to kala lapi mo da kata ka do bertha. Pelat yu Moses ha ka to ka wa. Andai kam shimla artatien kendiat ro namar ba ublay udah rangkat begitu ke yeng. Tada la pelat yu Moses wat aku tu ka waru. Ketuka ru ke cung ulan ni ketuka syang kam shimla kelal ni kam shimla pen mansau yu Moses. Baru ublay udah rangkat begitu ka syang ka poi bitik ha ka jaka ka badai ha ka keti ke jong ke khon ke jong paru. Babun ki kimi ki pa ni ki sngi ba pi pelat ki khon syaka perthai ki dik kelas ki dik skul. Pina yeng tala skul mar bi ke jeng filak mudur kita ki ke ke wild imaginations. Finom la iru la daki kwa iban jot finom la iru ban yada. Nda da pi ki kmi ki pa fi dan ka liang ke jong trai. Ta fi pelat ye ki kon wat aka perthai ke ba khoro khoram ru andrai kinom kala perdat la ne kinom ngam jelop aka ta ka Jong ka perthai ndra kin poi bi ka kti ke badai. Bat syaka ta destination syaka ta ka jaka ye ke ba blai lo bu lupa ye ki bakin yo diang bi ye ke jingkar ku ke jim ke joki. Masih sin hi ba bai pastor ila lep karen. Bangi syakri yu blay, ngini ki khon ro ki balong ru blay. Ka Bible ka ong, namar ki kme ki pa ki khon kin long ki ba. Kan tang. Kentang ha. La dam dei kme pa ba kentang ki khon kin long ki ba kentang. Bon sen wa teng teng
ki ong ba ki mek pa te kim kentang super kentang ba ki khon ka ba e yang ni ka jing sisa de ki mek ki pa namar jong ki khon ki long ki kan Kiki bagantang. ki ba kentang but kini ki khna mantala da ngim su tho ban hikai ya kata am ki ong gum ne atan safe sex kadon ka jing hikai kata ki school safe sex come on use this is a safe sex long safe sex ki don ki pil pidi kata kalong safe kala ban ong tang ka we there is no safe sex believe it haba u ne bat ka ki don ka jing ede ki do no ya ka jing long so ti jong ka bat kam don ka no ke ka bala hakani ka parthai ka ba panja ya kata ka jing long so ti si sen u ne bat ka ki don ka jing ede ajot ka jing long so ti jong ki baru soitan ukwa ya kata namar ka bible ka ong kita kisan ngot ki thai so ti de baru soitan ukwa ban penjot ya ka jing long so ti shinrang la ni kan thai kam dei tang ka kan thai ka badon kam ya ka jing so ti wat u shinrang ru udon kam ya ka jing long so ti baru soitan u penjot ya kata but habo penjot ya kata serta jing em pila ba hadin habo sumata perdang kena khat sau khat san snam pijot pi po ya tho pat ngani kren ke jing sisa mo kum ki pastor ngia kendo ik ke jing ya tentang dia pastor ki khon jing ya de pore tho shumut ngong ngila ban tang na we kum pastor ngi tiap tangan ni gak tien mangim ko ban yang persya ta gak tien kong nuno badon kris long ji tau to mai ke barim kila lek na barakmi la jalong ma tamai bangim sim interview ta ya una ya ka harangi shu ong ya don ke jing persya dei nama kata ke jing ya kren ka stang shona yeng kim sim tibe direct pastor ada sim tibe pastor do bestang am athai mahakani ka por ka bamta niar e bala ban pen tho samla kata de jing sisa namar balai om tip ya kata namar balai kani ka jing jot kala khrau kata ha ka jalla jungi ban ngi haban sung tho la da mentang ngim kala bamot la da torai umpat wan salai posnam yo umdan so tishu aka jalla jungi ni kren ya ka jing sisa badai namar kata la di nong kondong nesor kani ka face ka balang ya ka problem nganong ya fi bal ngin ya kren ngin ya keli mangiru kam dei te yangi kam dei yangi ban kli ban condemn ya no yo no hana kal bala ngi hikai ba shem ya kani ru ka jing hikai ban hikai ya ki khon ban light na kata nama ka sapoi ka por lem abortion non kam sudah maki ong bai safe sex ta manta kita don kita ki pil ki ong after 72 hours fin the di ka long kunta ki wan ra de kita ki AKM and plus kita am phim la ban khang namar kawan haki advertisement ya ka a ka ba pp page man ka singi la fi page ha ka television la ni fi page ha ki social media la fi page hang no kini ki don bet la fi page ha kot khubor la fi page ha ki ad kini ki de ki a ki ba ya ha bat kata ngi hab ban su thu bat kani ka de ka daw nganong ye fi ka ba kum ki kme ki pa ha kini ki por nganong ye fi la da life post nem sau post nem mon chwa ka suk ban long kme pa menta ka ba e nganong ye fi bala da fi long biet ya la jong fi prakhat bet tang ya la jong la jot no de kata ngong fi ngim su tho jing jeliu jong soitan de kata u penlong yu pa bebuat ka keme ba kum sidon ke sidon to ka phrase Pa bubuat kami bersapat kun bayam bat kalau kum ta kai khon bayam bat bele vite hoi ngi kren kata khon bayam bat am dai tang bayam bat kala chu yam bai na mal ajot ajot ka keme bar sapai sabar ta non por te khon kupa pat ha ka buat ta kata ka de ka baginya sisa nganong ye fi ha ka jala jongi bat ai ngin pen kalakin ngin pen kalata la ngim la ban pen kala manta kalong ka ba e nganong ye fi ha ka por ban wan kan long ri kata mo so ko mafikran te fi ong kumba menshua lai pus nem ne so pus nem menshua long im di ithan ti kini ringi i belingi i kini menta no mablai menshua ko long yang ko long sam ko long ko we te yes kadang dia so bo kidang don te ko por beni songkai kidang don te beni song beni kren ri menta par kamlong shu te kata menta no mablai ko long yang ko long sam am habala snai ka yang ye bu la ka jong ko kapra Bada lapo yang yorong bisa lagi jong tinggi kamera. Kamdan syu atau ka. Mentang labun ka privacy ka. Privacy labun pelat. Ka Bible la ong lupa ka thi ka ba art Timothy. Nong balai ka ong hang tu ba parsian teman dong. Parsian. Uman rong director usupar bejai. Long kum kimi ki paro kim tiap te ke ka baja selendat jo to ka jika. Yes. Kade kata. Dei nama kata hoi ngem la ban hikai man ka yeng. Ngem ong ke bangi ngile le ma piru. Hana ke ibong ka tin ka jong bele pelut por ba ki khon ha ba pi syong ai ki te fi ka Bible ka ong kum ne ta ba ki khon pe Deuteronomy nong ba drill ba ka tin ka jong bele sisen ka la kran ka la tip ka ni ka problem
Kalau ada keren lupa ya kan ni ke problem bat ke hikai ya ki kimi ki kepa ya kan ni ke benta. Hak dekot ke benyol nong ben Deuteronomy kong. Bat men ya hikai ya ki halaki kon. Tu men keren sapang jongki haba misyong halayeng. Bat haba me ya hakalenti. Bat haba me tiaro. Bat haba me kero. Kemudian hikai ya ki hakini ki benta ta. Teman-teman pat don pori be. Da poisi me tia no ali tia la jong sewei. Ngimpet te ki kon. Oke ngi tena ki pareng ki ong ki pareng kum ta. Pe ki pareng ki poisi. Pe ki pareng sei. Lada filet cakap UK, United Kingdom, ki babon ki dei bam ngai Malaysia. Ki ong by there is no God. Pinda pet je ke Christianity, ki mi ki missionary na kita. Wat ngi shanir ki wan na kita. United Kingdom, Wales, wan na chathe de. Kai ke bajia mantang the. Hatu pin pertubut dia ki. Kata te, pi, ho ingin minta buat breakfast ngi leba roti. Kadai ngi leba roti, ngi la shibul ke jinglong jong kilot baro, hakariam ga baik. Mereka bawa ta kata apa? Ngipet yaki ke mentah saya kidon. Haka stage iu kidon maki. Maki le mentah. Senrang para senrang esongka. Kentai para kentai esongka. Aingo iu belai bah kejela jungi kipan. Kidon katukat ni Henry kampat jelai ta. Bah meruti pastor, bagalek nuti pak. Kedai. Kata ta sutu. Nama siapa orang sutu kan ni gue imo. Haba ubri ber kebriu ta. Mana ada radun konro. Kim ong gini, she is my wife, or he is my husband. Kiong baik hadup legally ki dia tho em. Kiong boyfriend, girlfriend. Ni par sana tambah dalam kon ni tengah. Kepadai tu tengah. Padai. Dong pini ke kot mdon. Belai fitip. Ni yang ni ke jing song kha em. Ni perkat tang adon ke jing edai. Hari kamdan ke ba kanono bala pan kamti yaki bala dei sikurim dah. Umdan ni ai kata. Ngi ngim sutu ngong fi ngile em ngong fi stangkat no em laja nganong ye fi namar belai la longkum ni em perkhat ma fi ka pateng ke banangwan kan longkum no bat kata ka dei ke ai ke bemala da ngim kendet benreu no kum kupa ba ka keme haye la ngim kendet benreu no kalong ka ai ke ba than nambala da pipet ye ka culture jungi haka men borim udai be kuni bali wat ye ka persada man ba bone yo persala jong man ni pen poi to ka yeng da ki kongo ye kata Wanum ong bah hakajat beri jungi mdei bah wat hi samla mdan ada filet saka history pilap bet udai kuni ubalai bat ukpa hari kene ga por kawan hadien da man ngi menta apa dia wat dia kata kerta ayu ban wat dia kata ke sorkar ro ka suthu ta kada bu kerta khat pra bat arfawei fi dong ka balang kumta balai kumta da hari ka sorkar ro ka bu da jaga kerta ta fi ka por Jesus tang sakri gospel Lukas ong da bulu adap malai pusnam Namun umla balong uno hikai lah dah padap lai pusnam tu umla bo senran dah kadon dah kata tementang ngi respect dia kata ke program baladap ngi keren mentah la songkha kata khat saw khat san senrang ru kata to la songkha sesuong mentah pat kemboong pastor ba kidi dah wai dah lah semua dah armet le kha khon nengkong bentok am dik pa kli kerta khon kan no khat pra ada khat san sedam lamar tang suong khat san sedam jiayu Pokso langat ke kes em. Ki hap thok ke kerta. Dong birth certificate undon. Hal kelisha langat dah. Bon ba nganong yevi ki lek kakon. Hak kata ke kerta. Bam lap dah. Beramar beli ki thok bait. Ma dei tu hok langat lah kai. Fi kamet kelala ban armet hai ti kerta. Hare kaan ko ong mlong ban armet. Lada kaan ko ong mlong armet, kaan perthai te ko ong. Kaan blai trai kan sya. Kadai kata ta kaan blai kan sya tarai. Tengi hab man sungthu ke nya kata ta. Kaan ka perthai ro ka ek kat ni. Kaan blai le. Tadai hang ta la ngim sungthu ya kan ni ka benta. Fi ngasi ong ne. Ken thai kam dai ka machine kha khon. Pen kha khon ta. Kam dai ka machine pen kha khon. Kam jong sing rang kam dai tang masu pen kha khon mai na kalau. Kadon ka jing jeliu. Ban suthu maka kamram bau blai berchat hangi ka crowd ta berkat mental adon sikurim siok khon bet pine sakri blai la no kom kayeng fi i pastor mane i wan ra kayeng jo Moses hak to kapor Moses sudah lain si para Aaron Moses ben Miriam ka Miriam gede bahedo pine pai por Noah superkat fi Noah bun ka pen ka khon don pori Snalir. Ya. Itu super kan mafi.
Lada day kumpor mental ublay ba ai. Pi kam su thu te. Ke ai ke kamram. Kan ketaru ya ke economy. Ya ke yok ke kot tu te. Yok kon prek tapi te saya ingin syakri ublay. Tadeng ta babun kimi kepagi yok kon aga jaka bakin ri kon ban ai ke kan jing nang jing start ke babiang le kam tam ya ke jing long mensim ya ki banikai utrain ri kerta badang red lah bu sing ki breu. Pak trai pak belang tu dayok ru. Kishimila dia tu ko bisa. Namar ila dia ru khas kon pet spet. Baga de kata fi ka kta wat dia ka mental health jong gitu ki kon. Namar bandang red tu lah bu sing ki breu. Pari ha ki breu. Begitar ke nyarap mang tu. Lade teng kidon ki yeng ki basu penbu skol ya ki tu. Tak kata kan lada ong pat ya kata mu pastor da ong mangi par boleh view kontan ke ba ai boleh dah. Ki ong ai ublay te. Andre kam dei ba ai ublay di ke brai do pastor. Pi ka we ke dei am hapan bor tan ublay. Ka we na usok jo musim ke dei ke bor halor dia. Har kim pan dei ke bor ublay. Te perkat mon swa. Kitu ki bulu kembun kon ta. Sakri ublay pe ke yeng jong musa sembun kon ta. Hatu pole ba syak ta. Kimi abo namar boleh nganget kidon ni ke fokus nak ke bentar jong boleh. But kalok ka suthu ulok ru suthu ya kata ta. But namar apa pidon ke fokus ki weipat ke bentar ke boleh boi pi ke thong em kani ke dok ke bot ya kata. Kam ton por tang ye ke baya dei bandon ke jinge dei. Kadon da kata hari bentar te bu setan ku ingi ban fokus dia kata am pindah page social media, lafi page TV, lafi page hangno kot kubor. Kiwan rawe dah gitu sudah ki advertisement bah jabing jui ke trekam mai tangga tu. Baru setan am open kala no ingi bang ingi klet no ya kata bang ngiwan sa kani ke pertai bang ngiwan ya pilgrim nak ke bentak ke buram jong belai. Dim tak borom ya dia. Dim tak buram la dia. Long iklet no ikata pastor. Ni klet no namar di kata syukwa be ya kata ta. Bar ka private mah. Ke private. Cuma mentah don li sunra wang li tres ni ting kalau ngayo showe. Katar tapi kia tiang. Ka shongka seir. Kata ta kadai. Kadai ke ka ba ngamala mano fiu setan ku aben penjot. Takraw pastor mo belong bau setan udan ke vision dah. Udan ke vision ben penjot. Udan ke vision. Hari ngipat ngim sutu te kata ke vision ke jauh. Ada ke Bible ke ong ai ngin sutui ke but jong setan lah. Ngim sutu kan. Mau setan ladon pa ke vision ba hey bang don manga kinir kindon. So utep ba mentaling alang ngok kat ni gid advertisement ngok ade hijing sko. La abuse nak. La abuse no kan. So ai nuksa mo ngam tip kin siap ni nem. So ai nuksa kan ni gawe mo pastor. Bandi betul pok sedang rekam nak thai te pini advertisement rekam liu. Fi kan ni kam dei ka dei ni hasu thu te ka dei ke bo soitan ula ka. Bakta be ke jimut jiperkat kan. Ula ka te ke jimut jip khat ni. Ke berai mah. Ka berai ta. Ke berai je kendo, berai je sebat baik. Ban poi tang satu hi. Tang satu bangin perkhat baik tang kata. Hatu ka jing em dei tang kata sa. Am dei ta tang kata. Tengi hap tu ka jing em jungi kham krau ban ya kata ta. Ai ngoi blai wai kon yang ni. Bangi pen he ai kon kat bangi la ta. Ku menta menai pastor ngi le bo si yang gibreu kum ta ter. Ngala pa no finga susi ngapang men siam. Ngakan mau ime ngai itu kana. Me ngate me tang hakarta news nem ngala sa yang breu lalai kum ta. Hari ku pangau bah pala ngau bah mno me. Upet ulong umlek kum ta kum tai da batai. Tahu nggak terpisah piok film ku pa syawan me manu benai sim yang kepisah kum ta ter. Tengok ong email kum dengai. Dade ngau ku panga tengok ong kredit ku me ngayo ku pa. Me yang tish memdai ban ong kum ta ngablem ong. Ong ku pa ayu bam kamai ka kon barang news nem. Kadai. Fi kata kamai ha ban suam pai perkat maki. Ong amai la denga ku pa kumno na ka kon na jangan bam pisah kamai ka kon da. Kata ta ka jingkeli. Kumno ngan bam ka kamai jong ka kon, but ngan expect bat bakani ka kon kan buram yang a. Lada ki kme ki pa ki bam kamai jong ki kon. Teh. Okey kita laya hek ada kerta tray ki yarap lang hayang aingo yo blai. Ada sumat pi bam kamai ki kon kin penya je pi. Tadai hang tak man song tu. Long kata ai nong usok malai kriminal te bagi kinang ban penmi kidai benang ro ban ketklik kan. Alright. Adam dan jikit clear. Tekila apa no? Lek kumno pastor. Kadon kata. Kim dan kata apa no lek kata. Dan kam manang try ngastura duwe pastor yang adwai. Try lek kambak ta. Yang try labiang kan ne. Kedi kata ta. Lada pi perkap itu kebrai kan jadok ta jad baik Kata kan. Long ki perkat be tang la dia kan. Kadi kata long ikon ki to. Nomor balik la don lupa ke jimut te ba de yok ki kon em la don lupa ke jimut bikin bu. Segi yang ki beri.
Kadi kata te kamut kam don de kan jingket kli akan jing ka jongki. Kadai. But aku am keliru akan dia kapor mo. Semua kita ki kena mate pastor ka kerta bagi nang kena ki kum syongka ki lapoi ka jing syongka. But ki penhap noi ki kon ki jongki. Hatu kolong pop. Kadai ka pop. Man panhap kon kadai be ka pop. Nama ki kon ki di jing em. But kadon ru ka jing hikai na pok Bible mo pastor inda Shim Kamjaliu ya kata kindiat hangane ka por mo in batai ya kata. Ti u soitan hi naduk ka por mendai. Udan be ya ka jing angnut ban peniap. Tadeng tan naduk ka por ke jong u Moses u kwa ban peniap iki khlong gi ba arsnam sepo ka por Jisu ka johi. Maka dan bagi jing kwa ban peniap iki khlong namar ba ha ka to ka por udan utau blay molok lani udai blay ya ka baki money ya ka por ka bagi kot kata ka child sacrifice. But udan ublay, but ublay kusuat ya gajing siya. Bagi gini gini spirits ki batrikam pan penyap iki kelong na kumentaban ay jing kenya siya ni ublay molok. But abang ipait niya ka history kalau may iba nado ka por ka jong ka Tower of Babel Nimrod. But udan niya katengah ka jong but utaw kon mo kerteng molok mo. Padeng tabat la ay jing kenya ya kita ki kelong ha utau blame molok kan. Tadi kata ka ya terhadu mentah kadang dan mi kata ka kajing tray ke jong bomman ban penyap iki kelung. Befin pe di ke perthai mentah long kimi ki par ki ong mete ke perthai kala kala si omo. Perthai la kala ngi de man ai lat kambon iki kon. Tadau ki pelat ki parties ki pelat ki jing skobha. But dehang tam baki ngat ki kon. Ha kita ki kam Aurea ya ka baki armet hang ta bat de hang ta bat ki lik penhap berhabala lik penhap kau mot ki ajing kenya syau tau boleh molok kan bagade kata pastor wat dona gajing syakri belai ru ta kim ju pelat moi ki kon kan thai jong ki ta ki no ki por jong kasnam ne dal apoi kata ka por wat khar ma ji demi tu ki pelat ha ka kerteng ga jong belai bagi nyelik jaseng Badeng ta tip le jaseng ne tip le chanom tip. Yo le yaseng pastor. Le jaseng. Badeng ta baki jot ke jing em nomor soitan uyo ban penjot ki ha kum ka to ka por. Ngamla ban ong babaro 100% galong ta re usim kabu soitan. Ban jot ki kon kan thai. Ban dala jot tendala armet. Tegum tu ki por Februari e te ki pen hap. Tagi last of hope bagi la armet. Badeng tam kata kawan ra ya ka jing syakri ya ka jing kenyai ki khlung ta kadau la dangi pej ki jing syakri niam kam da dei ete ka jong blai de ka jong kusu ya ka jing sisha ya ka bala bu tarik ru dau brio na ka banta ka kerteng jong kita ki kusu ya ka ba ong ka de jing syakri blai ba de yang ta mo Kelam dah sutu mo kila li ai jing kenia. Indirectly involve ka kan thai ya kawan panhap kon lambau semdang Hakani kaski yo an pen kot no ini ko program hakani ka benta Maganget sya kana long sya ka jing ku ha ka jim ka jongpi Magani ka tien ka bau trai lai ngai ka tien ka roi ha ka yen ka sam ka jongpi Maganget sya ai bingin ka ta ka jing tien ka jong blai ha ka jim ka jongi Bagila ban kiar na kita ki besnio Bagila ban kiar nah ta ki riam ke jong sultan ha ke jim ke jongi he ba kalong yang kalong sem ke jongi kalong yang ke ba tiang yu blai ke ba syakri ke ba mani ya ke kerteng ke jong Jesus Christ kumu jo show ang mangap ke yang syakri utrai ai ba ni kalong yang kalong sem ke jongi kan syakri utrai ha ba ni bu utrai ke jim ke jongi kan wan ke jing kala kan wan ke jing pen thamai ba kan wan ru ke jing ke ku ke jong trai ha ke jim ke jong pi ba ka yang ke sem ke jong pi ngine ben duai ha ni ko pon nam ta jong pi we pi we ki ba pet ya ni ko program Try Jisu ngi mak mak jom try ne ko po. Ngi aingu shisha ko try Jisu ba me ai ka ktien ha ka jim ka jomi ko try. Ngi aingu ko try bagi yo ban discuss ko try Jisu ya ka ni ka ktien ko jomi ko try Jisu. Bagi su tho ko try bagi long sem ki jongi ki ni singi ki bamenta. Ki don kam ye me ko try.
mangitip ko try klemame ko try ngin jot ko try klemame nginom la bali ko try jisu bun sien ko try ngin le ko bor la di ko try ben pen bet ya kalong yin kalong sem nginom la re try ai begin khot kat pat ka kerteng ko jomi ko try begin num le sho ko try jisu da ka bor ko jongi re ngin khot kat pat ka kerteng ko jomi ko try ba me yo ma me ban wan ko try he ba yo ma me ko try ban pen kala ya kan kalong yin kalong sem ko try jogi ki khun ki jomi paro mangi duai ko try ba ai ka dan ka ji shep tieng ko jomi ka jim ka joki ma ka ji shep tieng ko jomi ko try kalong ka jing sedang jo ka jing start ko try ba try ka ji shep tieng ko jomi ko try ngi kiar ko try na ki eki besni ngi la man kiar na kita ki jing riam ko try ka jo setan utmu ban pen yap utmu ban pen jot utmu ko try ban tu ya ka jim ka jingi what I like ko try un yo ban tu ya ka long yin ka long sem ko try jo ki khun ki jong play ba nga ngai ko try man long me no ab long bro ba pha ha ka jim ka jonki ko try jisu man long me ko try ka khut ka bas kem mos yang ko try jisu un no yarap ko try ha ka por ba ka jing jin jar ko try ba ka ni ka long yin ka long sem jo ki khun ki jong play ka long ka yin ko ba shep ti ya ka teng ka jome ka long ka yin ka ba shakri ya ka teng ka jome ko mo joshua o manga ba ka yin shakri yo try ai ba ka long yin ko try ka jonki kan yin man shakri ko try ka teng ka jome ma long me ba khri tam e ko try jisu ha ba ki wat ye me ko try jisu nga nget ko try jisu men wan ko try ha ka jim ka jonki ha ba ki wat ye me ko try nga nget kin shem ye me ko try ba try ba me usim ka jing suk ko try men wan ra ka jing suk ko try ka yin ka sem ka jonki ha preng ka jing krumar ha preng ka jing pai ka jing pra men wan ra ka jing suk ka jong me ko try ha ka jim ka jonki ko try he ba me yo te song ya ki long yin ka long sem ka jonki ko try da ka ta ka jing e ka jong me ko try ba da ta ka jing suk ka jong me ko try ha ka jim ka jonki ko try nga nget me ba me ko try bo blay ban wan ra ka jing pen kala ban wan ra ka jing pen thmai ban wan ra ko try ka ta ka jing te song ko try ha ka jim ka jonki ko try me da ka khu ko try ki ni ki long yin ko try jo ki khun ki jong blay ha ka ni ka sngi nga nget ba ki wat ye me ko try kin shem me ba ki bo ni kong do ye me ko try nga nget ka try ki ni e ye ka kamba ken e ka jing pen kala ken e ko try ka sang ti blay ba kraw bor ka jom ko try ha ka jim ka jonki ko try jisu ni da pa ngi de dem ki ni barok ta jisu kristus no prim jingi amen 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 ban ngi nget pinang ya tun biang mat ngi la shem te yo he bingin yo ban beteng biang ye ke ka bangi ni la pen kut ha ka ni ka sngi nga nget sha ka ktien ka jong blay ka long sha ka jing ka khu ha ka jim ka jong fi yo da na pring jong fi ha ka ni ka sngi ha ba fi pet ya ka ni ka program fi kwa ka jisu lok ne fi kwa ka jing duai fi la ban wan kan do ngi shi ka office ka jongi ka badan ha po upon ang thmai nong khriam ne fi la ban phone ya ka tigi number phone ba fi ya tigi screen ki jong fi nga ngai ba fi thrang ba fi sliang ba fi wan jini jaka la ne fi phone ngi ngai utrai ni ba ka yang pen kala ya ka jim ka jong fi te ta do ba sham yang pat away pat ka sngi uble ka jing suk nor ka la ba fi baro ki no pet amen